Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kajing ya kaji jung kinong aplang brot ka Ladakh, kabadon hakatan jamu bat Kashmir, bat kispai China, kala long viral haki social media. Kinong aplang brot kila yalek persya, ya kispai China, hadin baki kispai China, kila rung ya kajaka balak khot chushul, haladaks. Uwei urang ba, jong ka chushul, ula ong ba ula dab da ka jingkmen, habayu i ya ki jingya day jingmut. Jong kispai Indian Army bat kirupaj ba ban pahara ya ki jaka haladaks bun ba ki bro kilayaro ya kini kinong aplang brot baki dai ki riu ijri ki basisha bat kil ai khublai ru ya kinong aplang brot ya ka jing slur jongki ban yale persya ya ki PLA lane ki spai China laong ban riu hadu prangut ki spai China kilawan da ki kalithma lane da ki armor vehicle hachushul layu i baki spai China la penlong ka jingya tiny ka bakluj bah bat kinong India ibade kinong aplang brot jong ka Ladakh ki spai China kila kam baka chushul kadai ka jaka jong ka China bat kila kerpat kinong aplang brot bakin mino nakane ka jaka kumno kinong aplang brot nong India da ka jing slur jongki kila pen bat kila kentaj ban mi na ka jaka baki don kinong aplang brot nong India kila kawang mau ya ki spai China da ka penbor ya ki bakin kendran din no bat hadin lawan poino ki Indian Army ban bekrat ya ki spai China. इंडियन आर्मी की तरफ से सब कुछ मदद मिला है तो थैंक यू इंडियन आर्मी, भारत माता की जय।